Naduh mynne ngi la ïa shong ban sngap. Khlem poi pyrkhat ba ka bneng kan slap. I mat Kynrad u nang peit na jrong u i mariang ba ka tyrkhong. Ki jingkyrkhu u la pynhap. Shiphang u ai da ka dur u slap. Jia katba jia long katba long ngin shaniah beit uba na jrong. Nga ai khublei mynta ka sngi samla samhoi long kpa long kmie. Ka jingkhublei mar shi kit tynrong ïa phi ko bah ïa phi ko kong. Wei ba iwei ngam ithuh kyrteng ba ïa wan na sawdong kylleng. Khublei rangbah haduh khynnah rit ba ïa don lang hangne ha Ïew Smit. Khublei, khublei ïa phi ba ïa don lang mynta bad ngi. Kynmaw phi dei ki nongsaiñdur ïa ka lawei ba phyrnai jong ka ri. Ka jingkhublei ngam lah ban klet, nga hap ban ai ïa party Congress kaba kit khlieh ïa ka ïap ka im, kaba don la ka jong ka nongrim. Wat la kiwei ki pyrshang kynnoh, 30 jait ki pyrshang ban pyntieng. Kynmaw dei jingpyrshang ban pynngop jong ki thylliej kiba khlem shyieng. Baroh ngi la dep ïohi ki mat treikam Congress Party. Wat la kiwei ki pyrshang ban pynbieit, nga tharai baroh ngi la ïa tip hi. Kane ka election ba mynta ka jingshong shit kaba kham phylla. Jingïakwah bor bym lah shuh ban ong ban pynjop ïa la ki kyrtong. Kum bym don shuh ki kyndon ki aiñ, kum bym kwah shuh ïa ka suk ka saiñ. 30 jait ki wan pynbieit ïa ngi, ki dur bula ka BJP. Kum ïa ngi ki riew paidbah, 30 jait kin phon kin pah. Na jrong kin sop da ka eit kulai, kynmaw tang kum dait hapoh u don u khwai. Mynta ar term ngi la ïohi ha jingsynshar jong ka BJP. Baroh ngi tip na Meghalaya la kyrshan lang da ka NPP. Ki aiñ ba 30 jait ki mih ban ïoh teh mraw ïa nga ïa phi. Hynrei ki mat ba biang luh palat la tul kurmat sa ki MDC. Kynmaw tang bakla lynti ban jied ïa kiwei ki party. Ban ïa jingim ka jong nga ka jong phi, kin kham kheiñkor ïa jingim ki masi. Kumba ar term ngi la ïohi ha jingsynshar ka BJP. Baroh ngi la ïa sngewsih sngewdiaw, hynrei ngi dang pyrshang tep eit miaw. Ïa jingshukor central government ka MDA ka pyrshang ban len ban ïoh pynbieit ïa phi ïa nga, ki ïa tei pop ïa i ma Pala. Hynrei jingshisha ngi ïohi wat la ki pyrshang pynbieit ïa ngi, ki jingshisha ki paw baroh wat let lada ngin peit lyngba ki internet. Ban ïoh burom kum u MP, kynmaw donkam ka seniority. Ban ïoh ïasaid ïa ki jingeh, donkam ban jop na ki party heh. Ban ban jop thymmai ha Parliament, shitom hi khan ban ïoh ïakren. Da dei lei na regional party, kumno un kren tang marwei hi. Kumta to ngin ïa pyrkhat, ïano ba ngin ïa ailad. Ïa uba thymmai ne ïa uba la sian, ïa uba dang pule ne ïa uba la experience. Lada bakla ma nga ma phi, kan tlot kan swai ka demokrasi, kan buh jingmaya ka lawei, ngin dulat wat ban mane Blei. Ban riam ban beit ban bam ban dih, ki aiñ 30 jait kin pynmih. Tang bakla ban ñion ïa ka ti kdew, tang kata ka lawei ka ïew. Mynta lei to pyrkhat, mynta lei jingpyrkhat la don, ban change wat ïa constitution. La ka party ba arsap ne ba khuid, la ba khanglad ne la ba ai laitluid. Mynta ka por ïa ngi ka dang don, kumno ban pyrkhat ban ïa puson, kumno ngin rai ïa ka lawei, mynta ha kane ka saiñ pyrthei. Ka bor ki paidbah ba krik rik rik, kan sa kut noh 19 tarik. Hadien ngin ym don bor shuh ei ei, ngi la pynkup bor tang ha uwei. Kumta shuwa ba ngin rai, to ngin ïa pyrkhat janai. Lada ka babha ne ba sniew ba ngi ïoh, lada bakla rai ïano ngin ïa kynnoh. Khublei shibun.